Paralok sngap, kane kawei kaba sngewtynnat bha haduh katta katta, tang 30 tyngka phin pynlut napoh ka pla ka jong phi, phi lah ban ïoh da ka Gemini Brand News. Te khublei phi ki paralok kjor baroh kiba ju kyrchan ïa kane ka channel jong nga, nga kyrmen ba phi don ha ka met kaba koit ba khiah. Te paralok, ka video kaba mynta nga wanrah sha phi dei shaphang kane kawei ka lucky draw kaba yn sa pynlehkai ha u bnai November. Te paralok sngewbha ban sngap haduh ban kut kane ka video khnang ba phin ïoh bha ki jingtip kiba shai shaphang kane ka lucky draw bad kumno ba phin ïoh ïa ki tiket jong kane ka lucky draw. Te paralok, ka lucky draw kaban sa pynïaid da ka Holy Family School Khliehriat, kaban sa pynlong ha ka 8 tarik jong u bnai November. Te ka jaka ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw dei ha madan skul jong ka Holy Family School Khliehriat. Te ka dor jong ka tiket ha kane ka lucky draw tang 30 tyngka shi tiket. Katba ïa ki prize pat ki long kiba sngewtynnat bad kiba itynnat bha haduh katta katta lada ngin ujor bad ka bai tiket kaba tad dor bha tang 30 tyngka shi tiket. Namar ba uba ïoh nyngkong ha kane ka lucky draw un ïoh da ka Gemini Brand News. Katba uba ïoh ba ar pat un ïoh da ka Alto K10 Brand News. Ïa uba lai pat un ïoh da ka Scooty Brand News. Nalor kine ki prize kiba sngewtynnat, tang don shuh sa san tylli ki prize, kita dei ki consolation prize 5-5 hajar tyngka marwei. Te paralok, ka result jong kane ka lucky draw phi lah ban peit ha ki local newspaper lane ha ki YouTube channel. Ha kane ka YouTube channel ruh phin sa ïohi ïa ka result jong kane ka lucky draw. Bad la ai por ruh ïa ki nongjop ïa kane ka lucky draw ban wan shim ïa ki prize ki jong ki haduh 30 sngi. Te paralok, na bynta jong ki tiket, kumno ba phin ïoh ïa kine ki tiket jong kane ka lucky draw? Phi lah ban ïoh ïa ki tiket jong kane ka lucky draw sha ki ïew ki hat. Bad phi lah ban thied online ruh ïa ki tiket jong kane ka lucky draw. Ki number ba phin thied online ba phin WhatsApp ha uta u number ba ngan sa ai ïa phi haba kut jong kane ka video. Te nalor kane ka main lucky draw dang don shuh sa ka express lucky draw ha kajuh hi ka sngi. Ka dor jong ka express lucky draw 20 tyngka shi tiket, lada phi shim shi book phin ïoh 200 tyngka. Katba ki prize ha kane ka express lucky draw, uba nyngkong un ïoh da ka Brand News iPhone 17 lane da ka pisa kaba 50,000 tyngka. Katba uba ar pat un ïoh da ka pisa kaba 15,000 tyngka. Ïa uba lai ruh un ïoh da ka pisa kaba 15,000 tyngka.